Ka khandau ka ka mariang hakini kisngi ki bamenta ki mat ya ki jingsha penjular ka ba la ban batai bat ban pen baharu kala tang nomor ka jing bam buram keliang ka jong uben rio. Ngiljuan ra ya kum kini ki khubor henrei hakani ka kenti ka khubor ka bangin pen bat pen pau kam dai ba usulong mil upersha ya ka roi ka par kham tam bat ka surak henrei ka dai tang ban pen poi pat ya ka khubor shaki bor ba dai khmi hatu kila dep ne ban par khat pat da kumwei lani ban snalenti dakawai. Kadai ka khubor kadai halor ka wa tengar ka badai ka telong na ka benta ban pen biang ya ka bam di ha ka nong ba Shillong ling ba ka Greater Shillong Water Supply bat ka jingkli ka bangi bu kadai halor ka jingdon kam ya ka bakan tuj ba ka jutuj bat ban yai long ka jingmentoy ya ka Greater Shillong Water Supply. Hakipor bala dep la syam ba ka jinglong ka jong ka wa tengar ka long ka bajungut bat ka bami khando na ka jingsha khata ha ka jingdon jong ki priyo ki ba imja na ka ti syap ti mau ha ki te ki than khlam dawat ya ki jingtep na ki start sayan. Nakani ka daw ka judan ka jingnam na ki nong shong snong ka sor shalong baka judan ki por baki yo ya ka jinglong lati ka wat hadin bala pen khoj na ka wa tengar ka bala pen biang da ka Greater Shillong Water Supply ka bala pen shong nong rim ha ka jing pendan kam palat yo alam ban pendu ya ki jabo bateli ki bala sakot ha ka wa. Hakabe day bat kani nakaliang ki start sayan kibana ka tanat Central Pollution Control Board kumu Arnab Mandal uprasan Gargava bat MK Chowdhury bakin penlong ru da ka jingwat banya bat ka jinglong jingman jongkawa kabala kata ya ka bam di kata house nam arja arpuar bat penmi da ka kai pot ru halor kani. Henry kendet kensan mentapat haka jingwan jong ka project na surak ba ka Shillong dauki la sakhi ba ka tei kawa ka badon ya ka jing itanat ka jongka ka bala ban yoi ya ki mau bat ka ba ka batuj bat ka baju penyap biet ru ya ki nong wan jongok kai perthai kala nangring sedot penban namar kala kela kum kawa duj. Kadai ha kasngi bajur ulabba kata ha kasngi bala sei ka met yap jong ki san ngot ki briu ha ka jingjia bahap ka kali nariat lum lon hajan karyat rengan ka bala jia ha ka jan mit jong ka lai tarik unai lar arja arpusan bau Shillong mil ulayo ka jing kala dor jong kawa ka bada sang sot shisha. Kani ka project kadai hapo ka jingkmi bat ka jingpet jong ka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL bat la ban sngotu bat ka long ka badot kam bakum ka tanat ka bakmi ya ka jingkala ka may mariang kum ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB baka day ban pensai syakipat ba ka tanat Public Health Engineering ru ban pensai ka kalanle halor kani ka kam. Habayo ban ringdur haba pentrei ya kate ka surak lala ban yoi kumnu ka company ka ba pentrei ya ka surak kala tap da ka khandau ya ka wa bat ka wa ka baju sawa ka jing tuj kala ja no. Ya mentangin up ayu ka sorkar ka baju kran ban yada may mariang kan pensai halor kani ka mat ka baya day ba ka jing tap ya ka wa da ka khandau. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.